meghalayapost.news. Ka tnat Home Affairs, MHA, ka sorkar India ka la buh lypa ka jingmaham ba hap ban long adkar ha ka 18 bad 19 tarik u Jylliew 2025, ba lah ban don ka jinghap slap kaba jur, ka jingbym pyrthat kaba jur bad ka eriong kaba jur ha ki bynta jong ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Kane ka jingmana ban long kiba peit ngor ka lah ban ktah ruh ha ka 20 tarik u Jylliew 2025. Kane ka jingmana ban long kiba peit ngor ka dei ruh katkum ka jingbatai jong ki riewshemphang ka sorkar halor ka jinglong jingman jong ka mei mariang, kaba lah ban ktah ïa ka district ha kine ki artylli ki jylla, kaba lah ruh ban wanrah ïa ka jingshlei um bad ka jingtwa khyndew ba ngi hap ban long kiba peit ngor ban lait na ka jingjia ba sngewsih. Ha ka kyrwoh ba la pyllait ha ka sngi ba ar jong ka taïew, ka Assam State Disaster Management Authority ka la pyntip bad mana ba kan don ka jinghap slap kaba jur naduh 49 haduh 72 kynta ha kitei ki sngi, kaba lah ban ïalam sha ka jingshlei um, ka jingdheng ki kali bad ka jingtwa khyndew, ba la bthah ïa ki nongshong shnong ba kin hap ban long kiba peit ngor bad ban pyntip mardor sha ka kynhun ai jingïarap lada don kano kano ka jingjia kaba ktah ïa ki paidbah. La bthah ruh ïa ki nongleit nongwan bad kito kiba leit jingleit sha jngai ba ki hap ban peit ngor bha, bad kito ki nongshong shnong kiba shong ba sah ha ki jaka ba don jingma kum ka jingtwa khyndew ki hap ban kynriah shuwa shipor ban lait na kino kino ki jingjia ba sngewsih. Shuh shuh la bthah ruh ba ki hap ban pynbiang lypa naduh ki marbam, ki dawai, ki mombati, ka umbam umdih, khnang ba lada shah ktah kin lait na ka jingeh, bad ruh ki lah ruh ban pyntip mardor haba don kano kano ka jingjia. Kumba la pyntip paidbah halor kane ka jingmana kaba ngi hap ban peit ngor. meghalayapost.news.